Paralok, sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi, ïa kiba peit bad kyrshan na ka por sha ka por ïa ka jingpyni ka jong nga shaphang kine ki dawai Khasi. Te mynta ka sngi ngan sa pyni biang ïa phi shaphang kawei ka jait dawai kaba ngam pat ju pyni ïa phi. Namar kane ka dei ka advertisement na ka bynta jong phi ki paidbah. Hooid, kane kam dei ka dawai ban dih, hynrei ka dei pat da kawei pat ka dawai. Kane ka dei ka dawai kaba nga dang shu shna, kane ka dei ka advertisement, te sngap bha ngan batai ïa phi. Ïoh lehse na pdeng jong phi, phi don ïa kine ki jingpang stroke kiba phim lah shuh ban ïaid, lane phi shu thiah hajuh. Bad nalor ka dawai ban dih nga ai na ka bynta jong phi, te ngan ai ruh ïa kane ka dawai ban sop. Ban sop na ka bynta ki kjat lane ki kti, lane kane ka met shiliang kaba phi phim khih shuh mo. Te ngan ai da kane bad phi phin sop. Mynta nga shim ïa ka rai kumno ba ngan sop noh ïa kine kiba pang. Namar nga la dep sop la kumba 10 ne 12 ngut. Te ki don kiba la jem na kane ka dawai kaba nga shna mynta. Te paralok, ïoh lehse na pdeng jong phi, phi don ïa kum kine ki jait dawai, oi, jait jingpang, te sa wan bad ngan ai ïa phi kane ka dawai ban sop ruh. Bad khamtam ïa kine kiba pang syngkai, lane kine kiba la mong ki thied shapoh, lane kiba la jngem mo. Bad lada phi ur, lane phi ïoh hap na kano kano ruh ka jaka ba phi trei lane phi ïoh, te da kane ka dawai ngan sop. Bad ngan sop, bad ngan ai ruh ka dawai ban dih. Te ki don kine kiba pang ki kti, ki kjat, lane phi tyrsain, ngan ai da kane ka dawai sop ba phi phin sop lane phin spaiñ ïa katu ka jingpang bad phin dih ruh ïa ki dawai. Nga hap ai ba dawai dih bad dawai sop. Te kane ka dei ka dawai kaba nga dang shu shna kyrpang na ka bynta kitu kiba shitom ïa kum kita ki jait jingpang. Tang na ka bynta ka stroke bad ka pang tyrsain bad kine kiba khloit, ba khloit kine ki syngkai, pang syngkai, kane nga ai dawai sop. Ïoh lehse na pdeng jong phi, phi donkam ïa ki dawai ban sop mo. Te nangta nga ai ruh ka dawai kylan bad ka dawai dih. Te tang kumta hi paralok, kane ka dei ka advertisement na ka bynta kita ki jait jingpang. Te sa phone sa contact ïa nga, ka number ba ngan sa buh ha ka description, ha ka por ba ngi pynlait ïa ki video kiba pher ba pher. Hooid, ki don ar bynta, kawei ka dei ka jinghikai na ka bynta jong phi sa shna hi, bad kawei pat ka dei ka advertisement kumno ba ngan sumar na ka bynta kine ki jait jingpang kiba pher ba pher ba don ha ka met ka jong u briew. Te tang kumta hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.